Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Ki dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Ri Bhoi District ba la lamkhmat da u General Secretary u samla Marius Malai ha ka 13 tarik u Nailar 2026 ki la aiti da ka jingthoh sha ka ophis treikam jong ka National Highway Authority of India kaba don ha 20 Mer Ri Bhoi District ban pynsngew halor ki bynta ba la sniew jong ka surok National Highway 6 naduh Jorabat shaduh Umñam kaba buh jingeh ïa ki paidbah nongleit nongwan. Na ka liang ki bor ba dei peit jong ka National Highway Authority of India ki la ai ïa ka jingkular ban shim khia halor kane ka mat naduh ka 14 tarik Nailar ter ter. Mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka HITO Ri Bhoi District ngi baroh kawei ryngkat ka jingïadonlang jong ki circle ki jong ngi napoh 20 Mer hangne bad ka Nyangbari unit hangne. La ïoh ha kaban wan ïakynduh ïa u manager ba dei peit ïa kane ka NH 6 ba dei jong ka NHAI hangne hapoh 20 Mer hangne. Halor jong ka jingslem ka jong ki ban maramot ïa kito ki jaka kiba kham ktah bha ha kaba ïadei bad u National Highway, halor jong ki potholes, and then halor jong kito ki surok ba ki la dep khoh ïa ka rong, hynrei mynta la jin ha ki lai saw bnai ki slem ban repair, and then ki la delay ïa ka por ka jong ki ban maramot ïa une u surok. Katkum ka assurance kaba u ai u manager jong ki hangne, ba u ong lashai ka sngi hi kin leh noh mardor ïa kane, bad ngi la kyrpad ruh ïa ki ba kin buh kynja ki signal sign ha kaba ïadei ha ki jaka ba don kine ki potholes, nangta nangne lane ha kine ki jaka kiba ki don kum kine ki surok kiba ki la dep khoh ba kin buh ïa kane ka signal sign. Khnang ba kane kan ym wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsih, khamtam ïa ka jingjia accident kiba ha ïing kiba ha sem ki jong ngi, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi, lane wat ma ngi ruh, khamtam ha ka por slap lane ha ka por miet kaba ngi hap ban leit jingleit lane ha kaba ngi wan jingwan. Kane ka lah ban wanrah ïa ka jingïam briew lane ka jingjia accident ka lah ban wanrah sha ka jingïam. Te katkum ka assurance kaba ki ai nangne, te kin sa leh mardor namar ba artat ba ki ong ba ka dei ka por slap, te ka kham shim por ïa ki ba kin maramot lane ba kin leh ïa kane ka, ha kaba ïadei bad ka condition jong une u surok National Highway 6 jong ngi hangne. Na ka liang u manager uba dei peit hangne ha kaba ïadei bad u National 6 u jong ngi hangne, u la ai ka assurance kaba biang ha kaba u kloi ruh ban rah ïa kane ka jingthoh lane ïa kane ka jingwan kyrpad ka jong ngi sha ka higher authority jong ka NHAI ha kaba ïadei bad ka head office ka jong ki hapoh Guwahati and shapoh Shillong. Halor jong kane ka jingsniew palat jong une u surok National Highway 6 u jong ngi hangne. Namar kumba ngi la ïohi hi, ha bun ki jaka ha shilynter jong une u National Highway 6, naduh na Jorabat haduh hapoh Damsait hangtei, hapoh Lad Umsaw hangtei, ha shilynter ngi i ïa kine ki potholes and then ïa ki jingat jong une u surok. Namar kane ka long risky na bynta ki nongleit ki nongwan, la ka dei ïa ki two wheelers lane ki four wheelers. Namar kane ka lah ban wanrah ha kano kano ka por ïa ka jingjia kaba sngewsih kumba ngi la shait ïohi ha ki sngi kiba la dep, ha ki por kiba la dep, bad ka la jia teng hi ruh ïa kata. Te ngi sngew kyrmen ba kin sa leh mardor bad kin maramot mardor halor jong kane ka jingsniew jong une u National Highway 6 u jong ngi hangne. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, im slem ka Briew Hynñiewtrep, im slem ka ri Meghalaya ka jong ngi. Khublei shibun. I pyrtuit ïong nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah ba lai skul ma khon. To em shane ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom shynna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei phi su ïa ka ram mo, to da bun ka ram tem e tiar de phi. Oh, to kong Dana. Oh, ïa ki phi nga ni ne ma. Mem ki phi ma wa de. Tama nem ja ha. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Te min pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ka wale bnai ne mynta wow chna wow thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man da ïa kani ka simple design. Kani ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pat da thrang nga la duh mynsiem, da ïoh skhet o kam nga kwah.